Executive Committee member jangka KTDC bepe ya kayau kahat ke Kongres Kharpuri kelak pensyai baka Jinglang Ñiut hayau Laitlyngkot kam dari Satia ke Thymmai. Habakran berkilat patai ke bor ke Kongres ke itu pasien kan sekot yu saudar man sani halor kene ke benda. Halor ka tuka kubor ka bami men sito din ba bede bat kayau Laitlyngkot ba la syakno ka KTDC ba Clemson kia bede bat kita Ñiut ki balakan ton kum tu ka kayau tina kalian ka jong akum ka yemen cha jong ka bade pe ya kami ya ka yo tina syukwa ban pensyai hang kendian ba hoy kedi ka jing shisha bat kalong ka ba smokia hiru ba mo ba kita Ñiut kin lang kum tu bat kin chulum kum tu ten re na kalian ka jong ka council hiru ni la sim kia ya kan but namar menta kelak penyaji dekat department ban krong ya jing krong napo kena kayu Laitlyngkot na do benai Julai na do under tarik la shimti hino dekat department te hadian shop angin shimti ru jing shisha itu Ñiut kila dab dan lupa angto tibat kalawan ke report ru na kalian ke jong ki inspectors kan ba tu Ñiut udan be hang tu temental lili tu lang lang shu namar ba nakaliang ka jong usadaru ki Clemson kia man pen khut kat ba nakaliang ka jong usadar pat kila de shim ya ka pisaru na ni ka council habe de bat ban pen khut ya uni Ñiut te kani kalong ka basusi namar bale ba ni klem yo ka report ro mo banong ba kandon ka report ba da Ñiut la lang kum tu tenre nisui menakani hakila pathai kubur kunto tena kaliang ka jonga ro ngakwa ban pensyai hang ni ba kawe ka daw ba kalong ba nakaliang ka jong ka kini ki inspectors ba ki let chatu sha yo ro ki thmu ban ni brat yo ni Ñiut ro nakaliang jong ka snokin ai ka jaga te bat bon sen ro la ekran bot sadar ro te mio e ka jaga ka ban brat yo tu Ñiut te kani ka bujing e shisha dan remde ba om bangim sim kia ya kata tingi ro ni smokia namar mo ka khoi ka suba ka long ka we ka ba kong san ba bat kinong shong yo hang turu ki la mudui halor kini Ñiut kade ka jing shisha ba kinong shong yo ro ka long ka penwet mo le sina ka jing sma ro tinom la ai ban shong yo to te bat e ki pat ba ro ki ba wan the jing the ro kam long ka ba itanat te na ka leng ka chong aro ngan sa shimkhia bang ya kani bat kabangan sa khot I sadar sha po ko office ka ba kumno bingini penbet namal ka badon kam ni kong e kadi ka jaka ka ba ni kwa ban yo ban brat I to Ñiut te kata kadi ka we te bat nakaliang ka jong ki officers ru o kini ki inspectors ru ki la phone I sadar bun sin ma sadar bude u bape ju bakmi de clear jong ka ilaka te long jing shisha la long kat balong ru long la day ban ayu mo ban at least ban coordinate lang bat ka council ne ban inform nam ka council ban ya try lang ringkat ken dei kan chu mi kan san pa kum gadi ka khobor pa de kam long kam itanat ke ka written complaint kam don nothing kam don I ro em tingem yo jing tip ni chu yo jing tip tang na ki inspectors ba shabakin ayu long ba kam ba kawe ka jaka ba myo ban the Ñiut tibat Ñiut shaban shimti ka department long do bla dan lupa te klempen khoite tu la dang lang ken phi namar ngi shimti na do banai Julai te ta dang lai banai te